Dongin ya pai, banyak ngap ika ketien ke jong try. Kini kisngi, bat kini ki ya, ka pol bamantra ka bangidon, kede ka ya, ka jong mynsiem bakoy. Ni barok ki kun ba it ki jong belai, dongin ya jingi, bangin ya ngam, haka tway ka jong mynsiem bakoy, u belai. Ngin ngam, haka tway ka jong mynsiem bakoy u belai. Upol Quran yangi, shikinong kalatia, san lenong, dekat kaba arposan ngap aktin jom belai ka ongi kumne. Ladangi im da mynsiem to ai bangin iaid ro da mynsiem. Kane ong kaktin ka bakoj ka ba im ka jong ubelai yanga yapi. Kane kaktin ka jong ubelai. Ye ka bangitip bakadon ka bor. Ye ka bangitip bakalong ka ba im. Bat ka keren yanga bat ka keren yapi ka keren yangi ki bangat yaka. Ladangi im da mynsiem. Ladangi im da mynsiem. Ladangi ngau thu baga jing im jangi ka don haka tway ka jong mynsiem bakoy. Ladangi ngau thu ba ngi ngam haka tway ka jong mynsiem bakoy. Hang ne ka ong to iaid ro da mynsiem. Iaid ro da mynsiem bakoy. Da mynsiem bakoy. Ka jing iaid da mynsiem bakoy. Namar ulong ubakoy. Kabamod ba ngin iaid haka lenti kabakoy. Ngin im haka jing im kabakoy. Ngin rikendong yala ka jong ka jing im haka jingkoy. Namar ngitiep ka tway kabangidon hau mynsiem bakoy kalong kabakoy. Kabandon jing tinget, kabandon ka jing jaklia. Namar ngitiep ublay bangi syekriru, ulang ublay bakoy. Ucem sngoba, bat udah sngoba haduk kata-kata ya kan yanga la yapi lada ka donun jengi kalong ka bakoy. Lada ka jingim jengi kalong ka bakoy. Snap ngan pulih ketien jong belai. Matios san pra suk utau ubakoy ka donut naba unyo i yo belai. Ban yo i yo belai. Tang kita ki breu, tang utau breu ubau belai cem sngoba. Te ulak ban yo i yo belai. Namar ublay syam khot yang ngai pi shikabam khot ublay khot yang ngai pi shikabakot uong yang ngai pi kumba ulong ubakot tolong mapiro tolong mangiro long mangaro kibakot ni sngo thu ni don haga thwai kabakot ulong ubakot bangin iaid ro haga jingkot bangin emro haga jingkot iaid da mynsiem. Iaid da mynsiem pol ong kaltiasan kan reo hanre nga ong ipi to iaid da mynsiem de kum ta pin om pendap e ka jingkwa jeng ka do ka jingkwa jeng ka tangi ke jing jaklia sudah tang jing jaklia sudah ka jingkwa ka do pi i yeladi pi tip yeladi ke jingkwa jeng ka do tang ka jing jaklia sudah uno kano bamut brai ke ai ke jinglong bakan jado udai ubashun yo blai umla ban pensingau ba yo blai de te kadau nga ong yipi ka jing em ko pensingau ba yo blai ka jingai ko pensingau ba yo blai ni don haka twai ka jo mynsiem bakot ni yai da mynsiem bakot on ding yai da mynsiem bakot mynsiem bakot yo blai uyalam nga uyalam ye fi namar filong ki khon jong blai namar ngilong ki khon ki jong blai upol ong shikinong rom pra khat sao namar kat kita ke blai sha yalam da mynsiem khoi bagi long ki khon ki jong blai lada mynsiem khoi u blai usngau ba ya ga jing em ko pi jingi ko pi ngam ha ka thoi ka jeng o unom e no e fi uyalam yanga uyalam ye fi Ondala yalam ingi da mynsiem khoi pilong ki bakordor haduk kata-kata pilong ki bakerpang haduk kata-kata kumno pilong ki bakordor kumno bakalang kata ka jilong kerpang ka jong pi namar pi along ki khon sem namar pi along ki khon uta uba krau uba donbor uba halor uba kalitam kata kalong ba pi along ki khon jong blai
phim kuat ban long ki khôn jong belai nga kuat ban long hari ngi ai ngo yo try ngi long shisha ki khôn ki ba i ki jong belai ngi long ki khôn ki jong belai namar kat kita ki ba syak lada pisha bo mun sim khoi u yalam ye fi om dei tang bo u yalam ye fi o mun sim khoi om dei tang bo un yalam ya nga om dei tang bo un yalam ye fi u hikai ngi ro Lukas kat ada kot bakat ad naba o mun sim khoi u belai un hikai ye fi hakata kapor ya ko pi dei pat ang u hikai ngai fi namar utip bang yelong ki breu namar utip baga ka jinglong tolot jangi ki breu namar utip baga jing bamlong bagi ki breu namar utip bagi long ki breu ki batolot uhikai nga uhikai pi namaru iit palan namaru iit yang ai pi para bangai be ki khon be iit ki chong belai ki khon be suspa ki chong belai ni don ka thwe jong mun sim khoi la don na pring pi ngam ha ka thwe ka jong mun sim khoi ya do mun sim khoi mun sim khoi u belai yalam me pi but om dei tang bo yalam me pi but uhikai pi hallelujah uhikai pi pi tip nem kumno hi mun sim khoi un hikai yang ai pi on the one ki jing on the one ki jing ala on the one kita ka jing ala ka jing em jonga jong pi on the one ki jing ka jing em jonga ka jong pi uhikai ngai pi kumno ban em uhikai ngai pi kumno ban yai uhikai ngai pi kumno ban le on the la hikai ngai do mun sim khoi ni job ike jing ni job ike jing ala hallelujah ni job ike jing ni job ike jing ala hallelujah pikemen em abawan ke jing api pikemen em para banget be abawan ke jing api ken mau abawan ke jing shikri belairo kalong ka bathiang kalong ka babang hallelujah to blei ban ker khui fi bon ker khui jong